Yero itrai. Saya sin pat ngai ke blei pi baru hak kerteng ke batiang tam ke jong ujisu. Te ke jing kai ke bangawan ra shapi menta ke sngi ke kerteng ngalabu yathu ha ujisu. Yathu ha ujisu. Te shua bangan poi sya ni ke benta ke bangan kwa bangan ong shapi ba kindon ki kintin ki ban ai man sim ye pi leng ba kini ka kubor ka bangan yo ban ai shapi ha kani ka sngi te henrei long pi kita ki ba ko ngu i ka tin ka jong ublei ki ba le ka tin ka jong ublei bat ha pa pini os ngo ke ka bangan yo ban kren kan long bat kan long shisharu ha ka jing em ka jong pi klem don jing artatin ru em tang ba pi ha ban long kita ki brio ki bala ban pen sngo phai ublei ki bala ban ko ngu ya ke bala juhi kai na ka wei ka por sha ka wei ka por te kata 100% pin yo ba ye ka chupa la ka slem ne ka kloi ne tamba ka chupap te pin yo ba pinom let na ni ka perthai lemda phila yo i ya ka ti ka jong uble lemda phila yo i ya ka jing kraw ka jong uble lemda phila yo i ka kamba ka jong uble lemda phila yo i ka jupap halor ka jupap na ka wake up por pin long ki nong jom tang ba pin long ki ba ko angu tine ya be be chaka tien ka jong uble te ning kong ni ya pet na Lukas kal nong kabakat lai kadukot ka bening kong ayu ka Bible ka ong. Ti hakata kapor kila don ki ba yathu ha u syapang ki nong Galilea ki ba upilat ulala kle lang yakas nam jongki bat ke jingknya jongki ha boong layak lala kle lang yakas nam jongki bat ke jingknya jongki ka ba mot uni upilat hakapor ba kini kibreu kidangnya mane kidangnya ai ka jingknya kamot kidangnya syakriu blai te ula penyap yaki kabamot ba uniu pilat ula le yak aka ka bomdai amen ula le yak aka ka bomdai kamot ba uniu pilat ula le yak aka ka bomdai te ka aka ba kini kibreu kilale kilaya thu ha ujisu ya ka ba kini kibreu kilale kata kalong kabadai hawa pio i ki brio ki le ka no ka kambom dai ka dai ya pio pinya tho show jisu bat pila ro panya tho she ki brio ki jong ublei ki ba dap do man sim jong ublei la ne she ki para bangen ki ba dap da man sim jong ublei la da pia tho she ki ka ba mot kindu wai na ka banta ka jong ki te hen rei she ki brio perthai ki bam tit yo blei ki bom jule e kamon ka jong ublei she ki ta kamlong ban ya tho namar la da pia tho kan om man toy ru em namar kitu ki brio ha ka jaka bakin duwai na kamta ka jong ki henry kin timpen ban bat la da ka long kumta kala long shabar ka tin ka jong ublei namar ka tin ka jong ublei ko ong ba ni hap ban le bhai ki bas niu ni hap an kur khui ki ba tim yangi te dei namar kata ka daw la da pio i ba ki no ki brio ki le ya ka no ka kam ba man le se ki penyap brio la ne ki le ka no ka kam ka ba phis ngo tho ba ka long shabar ka mon ka jong ublei te ka ba mot ke ai ka ba phidon kam ban le phide benia tho show jisu bat phila ro benia tho shaki shakri ka jong ublei la ne sha ki ni ki brio ki ba tap do man sim jong ublei ban le kum no ban yo ban ya duwai lang na ka banta ka jong ki ta ki bele sniu na mar ha ba ngi duwai ha ba ngi pentip show ublei ka mon kin yo pat ya ka jingkla ka ba mot henry shaki reu perthai kam long benia tho ya ka ai ka ba ki le te la da pia thu shi brio jong blai te kam le na mar ma kiru kin doni ka jing sngo khia na ka banta ka jong ki te kata phin le barabor te kam long ka aka ka ba ublai un shem sngo pha te hen rai shi ki brio hi ki bom dai ki brio ki jong ublai la ne wa la da ki dei ma kana ki kristan ru la da kim dei pat ki ba tap yo man sim jong blai te ka mot ka bha ba na ya tho ba la da pia thu pat shi ki brio jong blai wa la da phim ong bangin ya duwai ru kamot kila shim kia hi ban duwai te wala kataru kabha yangi bangin ong ngin ya duwai let's say don meno beles new ye pi la ban ya tho shi ki brio ki jong ble ban yo ban ya duwai na ka banta ka jong itu i brio te hen re kam de pat ban ya tho shi ki brio ki balong rio por thai hen re pi la ban ya tho shi ki brio jong ble ba da ka jing ya duwai lang ka wan ra shi pun ha ka jing kur khu te kan pen kela bamot klot lo ye itu i brio na mar ba ngiu i ba Paul apostol haba ulong pensitam benjong ki kristan
te han rai nget ke ka balang ka ba duwai na ka benta ka jong u bo usayo pat i ka jingkala ka ba mon te ka jinya duwai lang kalong ka ba la shibon kalong ka ba ajing mentoy te ka bhai ngi la dang yet ho shigi briu ki jong u blai ki ba dap do man sim jong blai bat la da phim don pat kum kita ki parlo ki ba dap do man sim blai yet ho tang ha u ji suru labiang te han rai ka ba ning kong e ka ba kong san ka debet bangin yet ho shwa shu ji su hi ka ta ka ba kong san tam te da phi yet ho pat shigi briu jong blai ru ha po jong ki ru don ji su hi ka ba phi la yet ho shu ji su hi te han rai ha ka ba dei marmet te yet ho shwa be shu ji su te ka ron ra e ka jingr ku ha ka ju em ka jong phi wat nam yet ho shigi riu por thai ya ki kam ba man jong no namar kam long ka ba dei amen te han rai la da ka dei pat ka ba ya dei pat chimet jong ki tu ki briu ka ba phi yo i te phi la ban duai hi tang marwei la se ka long ka e ka bam ka ba long kham ka bam ya hap ka bam ya dei te bat ka met ka jong phi la da ki tu ki briu ki le happy ka mot phi la hi ban ya tho e ki briu na mar phi nom la ban set hala de ka ba ki le ya phi te ban pun sting ya ka man sim ka jong phi le se phi ya tho tang ba phi ha ban ya tho sha ki briu jong blai te la da ki to pat ki briu ki beles new ki klem les new ya phi te la da ka dei pat ka benta ka ba sngo ka bom sngo ya hap te ban ya tho briu te na ya tho ki don ki benta ki ba phila ban ya tho ba ngin ya duai kita ki benta ki mot ka bom pat da dei e ka ba jaburom hado kata te kemot kalong hi ban ya tho shai ki briu ki jong blai te la da hapet pat kat kum ki kes te la se katon pat ka benta ka ba omilong ban ya tho te na ya tho kum ya kata te ya ka badang long hi ban ya tho ki ni ki jing le ki badang long hi ban ya tho ki bam pat da long klem akor hado kata te ka bamot phila ban ya tho ya ki te han re la da dei pat kum ko tu ka benta ka banga ya tho shapi shapang ko tu ka bang ai ka teng wat that khanai ka long rieng ka jong ki wei kum ba u tu khuon jong u la le kum no u la ya tho ya ka e ka ba u kpa jong u la le te kum ki tu ki benta te ka ba bangin kyar bangin nom ya tho ya ki brio te han re la da dei pat ha ki benta ki ba dang i long hi ban ya tho ting la ban ya tho bangin duwai na ka benta ka jong ki tang ba kataru phi ha ban ya tho shano phi ha ba ya tho tang shi ki brio ki ba don chi chai man sim jong play dei shi ki riu per thai te kam long ken shi ki riu per thai te phi ha ban start ken tang ba ong e phi ya thu shi ki brio jong play ka long hi te kamut pat ba phi ya thu ya ka ek ka bom la long ru te han rai tang ya ka ek ka ba la man long ya ka ta phi la ban ya thu shu jisu bat man taru la da ki brio ki wan ban ya thu ka ek ya phi te let's say itu ibriu ila shania palat ya phi te ka de ya phi tek ba phi ne thu tang shu jisu ya ka tu phim long ban ya thu shi ki we ban ong ba oi kong reality ila hi kai ba long hi ba ni thu shi ki briu jong play tamba em kum ya kata ka ban tapat long re phi ha pan do ne ka jing start ba phi ne thu be tang shu jisu hi ya ka nu ka kam ka ba let's say ki wan pla ha phi let's say ka kam ka ba sniu ka ba ki le tang ma ki shimet bat ya kata ka kam ki la buri no ki khlem ya thu yo no te phi la ban ya thu shano phi la ban ya thu sha ublay te lada let's say phi kwa pa banai example te ka bot lada phi mi tho kerteng kata ru ka long hi na mar ba ki bi ki nam tip de mano let's say finong o ka don ko we ka jingja ka don ko we ka long kme la ne don we long pa te phi klam da shim kerteng te han rai tang ban long ka nuksa ban aji kai te ka long hi ka taru na mar bale phi klam shim me kerteng jong ki tu ki brio ka bot kam don ka no ka ban kta mat yong ye ki na mar ba ki tu ki brio ru kim tip ba de mano te kum ha kata kamut phila hi ba phin shim ki example te han rai da ka ba phi shim be ka kerteng ka jong ki ba da ka ba phi tho te kamut kam long te la da phi shu ya tho kum toi ki brio tang ba kan long ka nuksa ban long ka ji kai but let's say phi kwa ba phin sting ka man sim jong phi la da ki tu ki brio ki mi tho ki tu ki brio te kam le te han rai la da i tho te ka ba kyar ban nom ya tho kai na mar ba le na mar ba kam long ka ba dei ya phi ba phin that khanai ki we kham tam la da ki i tho ki te ki brio te kham tam mi ki to le ki bala ong ye phi nga ya tho tang ha phi nga shania tang ha phi te ka ba ngin nom ya tho ya no ru han rai tang ha uji su hi ngin ya tho ya kata ai ba ngin long ki te ki ba uble ula ban shania yangi but ai ba ki brio ru ki long ki bala ban shania yangi te ha ka ba ye de pat ka ba ngan ban biang sai sin ha ka ba ye de pat ka ba ki les new phi la ban ya tho tang ba tang che ki brio jong uble te han rai
day pat pa pini thu shaki riu perthai tenge ya kani ka banta phila sngau thu tine pet menta yo anes kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ku ar khat ar ku ar yo anes khat ar ku ar u philip ulawan bat ulayathu hau andrew te andrew pat bat u philip kilayathu hau jisu pinda pet na dogan ka khot ka ba ar phau ko ong kum no na ni kal nong ka khat ar ko ong la don ru ki greek ki bana preng ki balaya wan kiu ba kilaya mane blai ha kata ka jing khawai niam kini kilaya wan na mar kata hau philip uba na betsaida ha galilaya bat kilaya kerpat ya u kida ong ko kenrat ni kwa ban yo iyo jisu kini ki greek ki balaya wan ban mane syakani ka jing khawai niam kilawan ban kerpat yo philip kilawan ban kerpat bagi kwa ban itho yo jisu bat kiru kilalet ban yalam ya kini ha ujisu te ka ai ka ba ngakwa bangan ong ya phi ba let's kidon bon ki kristan kata ka ri jing shisha let's don bon ki kristan hoi ki lalong kristan hanai kim pat da i tho bhayu jisu wat haba kim chupet shajing aseng hanai kim tep ikalanti ba kin ya ki long kum ki lang prat ki bala sakma no ki bom don nong sharai te haba ki yo e phi let's ki yo e phi kamot ki yo e phi shit ham phi don kata ka jing dai ka ba jan pat u jisu let's ki wan happy ki kwa pakin itho shushu yo ni jisu ba ngi shakri na marten teng ki don ki kristan ki ba long ti ki long hi ki kristan tang ba kim skau tho pat ya kata ka dor jo ka jing long kristan bat kim pat yo ban mat kim pat yo ban taba ya uni jisu ba ngi shakri kamot ki wan yo jisu leng ba jong phi ka e ka ba phi don kam ban le phi hap ban ya tho shwa sho jisu ngana example menta kibri oh bagi phone yang ngamenta ki ongkong la shai ngan wani kendo ipi kamut menta hakapor menmiet baro shimiet ngade ban duai ngade ban ya thokat bang ampat yo thia kabamut ngaduai ngai thu shu jisu bala shai kin don ki ban wan man ya sham bat nga mame pat nendor kat ban nga habangan let ban duai ya ki lese ki kwa ya ke jing ka jing khia lese ki kwa ban itho khambnia yo trai pat kum ta ter kamut kam de yangi bangin shu let hi bet mangi kum to kibri ki la khot yangi ki pha duai lane ki khot yangi bangin ai ka program ha ki jinga seng bat kum ta ter kamut kam de yanga bat ya phi bangin shu let la ka let kum to khlam da ya tho yo trai phi hap ban ya tho lese ki don ki brio ki bam pat long kristan ki kwa ban hi tho yu jisu wat nom let nakalit kum to ban let visit cheki yeng ki sam ki jong ki ban let ya slok cheki han da ya tho shwai how try ha ka jing duai bat select they can don ken ka jing men toy ha ba phi len lese la da kim pat yo ka jing ki akum to ru han kan don hi kata ka jing kerku bat lada kam don ru lese ka dei ba kitu ki brio ki la ban piang han ra hisin ba pila pendat hi ya kata ka kamram ka ba pila ya tho shwa sho jisu te to untep ublai lada ki yo jubab ne kim yo jubab ne utep khamba ma oi ki ek e barok khoi han rai kam dei yangi bangin chulet la kalet kum to namar teng teng ki don kini ki brio ki ba ki la start palat namar ba ki lam len ban ai ka tin ka jong uple bat ki don ki tu ki bible ru ki ba long ki reference bible te ka bomot teng teng ki pen kre shu e ka khubor ru ki shu let la kalet kum to ki shu da la poi ha to hi mane ngalalap teng ki kata ki ya plit e ka bible hang to hi ki pen kre e ka ya ka khubor bat ki ala ka ai kum to klem de ya tho shuwa ha ka por shuwa kata te ya ka ba klem tip klem yo program te ke ya de ko wei hang tu ble undor rengkat be hi wala da phi klem ya tho lu pa ha jing doi na mar man la ka sngi phi la ju ya tho how try na ka dai program ke jong phi te kum to teng teng mangaru ha bang let jing ya seng shi wei pat ki jaka teng teng kim don ki nong kran ki bri ki shu khot ka khot be kum to ken det wa tang hi second ru kim ai por ki shu ang be ki shu khot kran be kum to direct kum yangi te kamon ublei utip ya kata namar ba ni la dep hi bania tho man la ka sngi ha ka jing duai kata ka ba nga jule ha kma jong trai nga jule ya kata ba nga ju ya tho lu pa sho trai na kam ta ki program ki ban sawan ru namar teng teng
wat habaki kelambu program ru iyo program hak tak kumtu tehenre wat hapreng kataru ublei undon rengkat kan don kajing pelai namar bele namar nginang bania thu shuwa shu jisu shuwa bangin let chegi program ki jongi te namar kata piru kanu ko program lada ka dei pi bapin penpriang ye ki briu sho ublei pi hap bania tho lada pi dei pat bapin ai ka tin ka jong ublei ru pi hap bania tho shuwa sho try kam dei pi bapin shu let kumtu bapin pin i tho yo tu jisu lang ba ka jing pla ka jong pi te pi hap ban ya tho shu jisu bat kumpa nga jule pi ru le ikani namar e bala ban tip yo don na pedeng jong pi ru haba pi let chakanu kano ka jinga seng let se chu jaran kat kum no itu inong kran iklam lap ba in one te jaran kat ba ki briu ki khot ye pi te ka bomot khnang bau jisu undon ran kat ba pi ban la ka sngia tho lupa shu utrai na ka bentai ki program ki ba pi la yo bat na ka bentai ki program ki ba phim pat yo ru ya le ban ya tho shu jisu nga kwa ban ong ye pi kan don be ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi ba bleu na shang sngo pa ba la da pi nang ban le kom ta pi ya tho lupa man la ka sngia nam ta ki program ki jong pi ki ba man la ka sngia namar phim tip ha ka no ka por ba ki briu ki la ban khot ye pi te nga nga chu le kom ta nga chu pen kre ko bor man la ka sngi namar ngam hakanu kapor baki brio kilaban khot yenga watang shi kilamat ukala jateng kala don ko kapor kaba kalam ya tho ai ru em dala de kapor arjington ki shu khot direct yenga ten renga angu utrai ba nga ngala le kuno ngala pen kre lupai ka khubor bat nga khalam ya tho hiru hang to ba ki shu khot yenga manta ngakran bai kum bangala yo program lupa nama bele nama bangala pen kre lupa de piru kan ong ye pi shu wa la pen itu yano shau jisu ya tho shwa hau jisu kan long ka jing ka khu ka ba kraw ha ka jing em ka jong pi man bat ni tho hau jisu ya ki jing ma kiba up kiba ker sau dong yengi ngini pe nong Matius kal nong kaba pra ka khot kaba arpusan pra arpusan Matius kal nong kaba pra ka khot kaba arpusan ko ong kuno ka tien jong play te haba kisin ran jong u kila ya wan ha u kila kersi ya u kida ongko kan rato pin ewengi ngin sayap ngi hapdeng jong ka er yong ka jing at plung jong ka duriau ngi kini ki don hatmer jong ka jing yam bat kila kumno ki at ho hau jisu te ngiru ngi yo ka jing at plung jong ka ni ka duriau ka ba kinja man simru ka jot ek bat ka bor jong ka mariang ru pi kat no ki brio ki yap ki accident pi kat no ki brio ki sha penyap ki sha kidnap bat ki don ki ba sha bat light kitu ki batrai ka kam light bat ki don kitu ki ba ya trai ki kam mystery ki nyap rong sha jong ki ya hap ki la ya man saw katu ka ki jingma ka ba ker so dong yangi tingi hap ni tho shu jisu pi hap ani tho pi ki long kme ki long pa shuwa phen mi na ye kan mau ban du wai ya la di ru du wai ki khon ru du wai khanang ba ka ta ka jing man saw kan nam la ban tak ti pi bon sien ngala de ban yap ngala de ban man saw han re nam mar bang ju ya tho shuwa bang mi na ye namar ka ta kam ju ja ka e bas neo wat la day yang ka no sin bang yap han re ublei uda uke usumar namar bale namar ba nginang ban ya tho chu bat dak ka bangi long ru ki jong u dak ka bangi ru ni ye je uda uker uri usumar pi menta ka jing sha kitnap pi ha ki por lior le ka don ka jing khalam ki de ki set ting ki khna school ki dak shmi na ye ki la yap no sha po sura ka don ka jing accident bat kum ta ter te let's say pi don ki khon samla ki jong pi ki be nya ba ki be nya kali ting ha ka jing long samla ki nya stat bat kum ta ter te han re pi kum ki me ki pa ha pi nang ba ne tho e ki khon shau jisu shapang ki khon ki ti ki jong pi kan don ka jing ada let's say pi khuslai ha ka no ru ki wei pat ki banta ha ka jing long samla ki khon ki jong pi ti phim la ba phin bot ki khon ki jong pi kat chapa ki len han re u jisu kan u bala pandan hasanda u jisu u bala pandan hasanda jong ki baro arpho so kanta te ma u ken uban le kumno ma uban ya rap uban da uban kere ki khon ki ti ki jong pi na mar kata nga ong ya pi ya tho hau jisu ki jingma ki jong pi ki jingma ki ba ker so dong la kalong ya ka ba kin jaman sim la kalong ki na metro ba hin lat ne ki jing or ki jing hap ki jing accident ki jing tung ho kali ki jing sha panyam bat kumta ter te ya tho hau jisu bat phila ba ya tho ru ki jing kli ha u jisu ngene pet Matius kal nong ka ba arpu saw ka khat ka ba lai arpu saw do khat ba lai Matius ya tho e ki jing kli ki jong pi hau jisu
ba ki dang e shong halor ulum ki ulep ki sinran ki le wan ha u jar jar ki le ong to ye thu hangi lanu ki ne ki kin long bat ka ba kum no ka dak ka jingwan jong me ka ba wai no ani ka porthai phila ban ye tho jar jar ya u jisu ye ki jingkli ki jong pi nga ju ye tho jar jar ye ki jingkli ki jong nga ha u jisu kum to kum ba haba pi ya pos new ru teng teng ki don ki jingkli ki ba ki jing pos new ki jong pi ki ba nga ngam pat yai den ti ngam pat experience ngam pat la ban aju ba pi kum to nga hap kali no jisu try kamut ayu kan ne kamut ayu kata teu try ru uji tho yenga ya ki ki benta pi ru pila ban kali hakan no ka du ka ja jingkli te but haba pi tho haba pi kali ru kali ha ka do no ka jong pi kali jar jar wan nam kali namara da pi kali usutan ru ula ban yo asngo but haba yo asngo ula ban ben bakla ma uru ya kata ka jubab te nga ju kali yo try ya ka badeka personal ka jong ngaru te nga ju ong hapo ka do no ka jong ala da kan long kumta ka mot ka de kata ka jubab la da kan long kumta kan de kata ka jubab te nga ju kren jar jar hapo ka mensim ka jong te piru nga kwa bangan ong e pi ya ka ba pi kwa ban keli hapo ka do non ngan ai pi ka example khnang ba kan long ka jing kur khui pi te ka ba nga ju le te nga sngo tanat hi bangan ai ka jing kai hi ya ka ba nga ju le te ngan ya tho pi te ha ka ba ye dei bat partner life jong pi ba kan kham suk e pi na mar ten teng ki pri ki ong ni kumnu ken yin ya kli no try kumnu ken utrai unjubab ingi te pi ken mau hi yo tu shakri jo Abraham kumnu ulai kut kumnu ulai kut ong la da kata ka samla kan ai om ye nga kan pen gi om ru ki ot ka mot kan de kata te ma u ha ko por ba u ong u la klet te ban ong ban pen gi om ki ot han re ya kata ka ba ulai te kular bat u blai ya kata hi ka ai om yo u bat ka ai om ru ya gitu ki ot ki jong u te ka bomot ngaru ngaju keli ka nya ka donor chunga la dangan i yo to nu brio bawan ban mon nga te ka bomot ngaju keli jar jar po ka mensim mlong man pen sawa la pen sawa ka mo setan uni osngo unshim ka bu te ngaju le no po ka mensim po ka donor ka chunga ngaju keli jar jar yo trai ong la dangan yo i ba uni brio u balawan ban terwai nga ban internet nga te la dangan yo i ha ka jing po osnio ba ule yang ha ka ta ka rukam la ne upong da ka ta ka sopti ka balong rong kumta te kamut uniu brio unde ujonga te la dangam yo i kata te kamut uniu brio unde ujonga te kumta uble uj pen pau ya nga hagi jing pos ni te ngaru ngo ong ye pi sakli jar jar ya kata ka jing ya kata ka bentaru khnang ba phensuk ban jiet yo brio banwan ha ka jing em ka jong pi na mar teng teng gulmar teng teng ngimtep pat teng teng pat la ya i tang sipor arpor la poino ka jing ya khlat te kalong ka pen sngo si te hendra da pilak li no trai ba utrai ru la pen pau thek ya tu ka pi ya kren ha ka do no ka jong pi ka ba mon kana mara kan kata kajing pen sngo si hadin hapot te kum tak kli jar jar ya kan no ka jing kli phila ban kli kino ge jing kli ki ba phi kwa ban kli ka balong personal bat phi lane ka ba phimla ban sempang lane ka ba phimla ban sngo tho te le ya kata ngaju le ngade ka priyo ka ba practice ba hai ki ba ngalap ha bible kum to te ba ngaju le kum ta ya la de ngakwa ban hikai ya phiru ba phin le kum ta te kum to dang ade ban daki briu ki khot yang ngaru bangan let duwai kum to lani bangan let ai ka ting ka jok upale bat kum ta ter te la da de ka ba chulet be kum do ha ki yeng ki sam to sha jingai ka pa ki briu ru ngampat i tho te kam da de ha po ka balang la da ka de betang shimet kum to bat ka yeng ka sam te ngam tep ki briu ki balong kum no ngaju kli jar jar hapo ka jing duai ka jonga ba ublei ru uju pen pau nga te la da ong yang let tinga let ngala shu ya keren ba utrai ha kata ka rukom ba la da ka long kom ta ngan let ada kam long kom ta tinga nom let tinga jule kom ta ba ngan le kom ta te ublei ru uju ju ba te ha ba uju pa tinga ju ko mu e kata te phiru kli jar jar ya kita ki jing kli ki jong phinga shu atan ki example ka to kan ne te hanre phila ban snow tho hi ha di ha kan ko rukom phila ban kli kino ru tang ba wat nom pen sawa na bal bale ada pen sawa usutan uyo osngo hare pikran hakadono ka jong pi dan tang ble hakadono ka jong pi to umtan mada menuru bala ba di osngo ya ka ka ba pi akran ha pokadono ka jong pi man te pila ba ne thuru ya ki jingpang how jisu ngene pe Marcos kal nong ka ba ningkong ka khat ka ba laipo Marcos ningkong laipo ko ong gumno tin jong ble
หันไรกับซึ่งกันกุเรมอุซิมันกับเทียบักกับขี้โชที่กุมตากิเลยโทชะพังจงกะกิเลยโทชะพังกับจิงปังกับซึ่งกันกุเรมจงโนจงอูซิมันกับบะหมดจงอูเปตรัสเตhaba piyo ya kibrio ki badon habren ke jingpang bat ke jinghitam wat nom up hadu bakin da aya piya ke prayer request piyo ya tho sho ji su duwai na kabta ka jong pi na ka banta ka jong ki but haka jo ko poru na ka banta ka jingpang ka badon haka met ke jong pi ru ya tho hau ji su de ke jing snor kumbang ala ong ye pi la da pi long ki kibrio ki ba it hak e u ki ba le ka ting ka jong le ka mat de ka jingpang ka balong kum no ru un ben kya e pi ngari ka brio ka ba kit chibun ba ka jingpang haka met ke jonga han re na do bangala ye yo try naduk bangaya le persya e ka pop ngani thu e pi ngatang shu ong yo try teu try ru la ben kya inga haka met ke jonga u sis ru don ngala yo kya u mau ha kusang ru don ngala yo kya klem le operation ngala shu yo kya kam to te la don chi snam ba habanga syong ban yang ngam la shu ka taru ble la pen khia yanga nga shu thu chu trai jonga na man nga sno thu an pha khem ka met kam long ting adang pha khem tang lai sin ngong ani trai ban pha khem kom ne te ngam sno long shu te la da me man hi ma me pen khia yanga te tu pen khia la da me man te ka sa ha me hen re ka e ka pop ka bangan le tu ya thu inga bangan yo ban kala ka mod pen khia no inga na ne ga jingpang bat nga should why be how try bat nga ola da men pen khia ru ngan chakri me la da men pen khia ru ngan chakri be me nga ai ngu u try hisnem nga mat e ka ta jing pang bang as ngau si ba ha bang nga mat e ta jing pang han re nga ya tho bat men ta pat nga la yo e ka jing khia te ya ro u try te phi ru le se phi don ka jing pang ka ba ha ba phi pet le se phi i ka ba om idan la chu ban pen khia e pi let's say ki doctor ki ba pon kim la chu ban pen khia e pi han re u jisu u la ban pen khia e pi na mar kata ya tho chu u da ka man sim baro bat ya tho chu u da ka do no baro te un la kan ban pen khia e pi te ine pe chu chu ya ki jing e ki jong ngi ine tho jisu ki jing e ki jong ngi ine pe marcus kal no ban rio do khat ba life san la pun rio marcus rio life san life pun rio haba kala no e yan kasngi te kisan ran jong u kilay wan ha u bat kilay ong kane kalong ka jaga ganja bagasngi kala no yan ru hi hang ne kani ka babasai kani ki 1,000 ya kisan 1000 ma benga kani ka babasai kisan 1000 pi tang kirang ba kilalong lupa 1,000 saki kan thai saki khulong saki khna kamot ki pon ki briu bat ke jing bam ru kam don tang uni we khna ubodan khindiat kikpu santali kikpu bat artali kidok kha te ka bumon kala long shisha ke be palat hadu kata namar kata kiat ho jisu ya ka jin ka jongki te ngaru nga ong happy ba let se don hapeng jo pi don hapeng ka jing dap ram ka jing dap sya let se pi don hapeng ka jing ka jing kot lat ya tho shu jisu da ka dot not ka bas ngor uplay un le ka kamba ka jim ka jopi let's say don hapeng ka jing kot la chisha let's say perkhat ngan le kumno ting let's don hapeng jopi wat tang ba phin bu skoli gi khon ro phim la shu let's tang ba phin pen biang ka bam ka di ka kop ka sem ru kam biang shu ya thu au jisu let's say don hapeng ka jing ka ba kum kata let's tang ban si wai ru let's say phim don let's say don hapeng ka kot la let's say ka ram kala tap ha ka jing ka jopi let's say phim ngo don la chu ban light na kata karam reke ka banga kwa bangan ong ya pi ya tho shu jisu ya tho da ka man sim baro ya tho da ka do no baro u blai u ni ban le ka kamba ko ba u la le ke ne ka kamba te pi ru ai ka do no ka jong pi shu utrai ba ya tho shu u da ka man sim baro ba da ka do no baro ma u la ban le ka kamba tang shi khilmat ha ka chim ka jong pi na mar kata ya tho ha u jisu ya ka jing ka jong pi ba ya tho ya ka jing don kam shimet ka jong pi ne pe marcus shi po san puai Marcos Shipau Sanpuwe Ujisu ule yatho te ula ong mekwa bangan le ayu uta umat la ula ong te ha u ko gunong hikai bangan yo iman ngai ngoi uple ba une u barti mayos ule kumno u yatho direct u yatho yakabat dai ting ki briu kim nang mania tho au jisu ki don kam ya ke ki ya tho ik te han re la phi nang mania tho chau jisu ya ka jing don kam shi met ka chong phi u jisu un yo ban ai ta ka jing don kam ka chong phi
udon way brio uba let's na pedeng jo phi tip hai ka to jing to khana rai tang ban long ka example la ne ka nuksa haba ula wan uto ubrio ulo ong yo o ka e ka ba me kwa ngan ai ka ta te u ong akwa ka ksiar u kwa ka ksiar shi pon ha ka jing ka jonga bat ulo ong me kwa shi shai ka ksiar ulo ong ho nya kwa ka ksiar te u ong ngakwa ba kan tak da ka ksiar ka jing ka sim ka jonga ka shu tak be da ka ksiar bol khoi te ka e ka ba ja onda ha ba tau brio ula len ha ba usam di ula shim ya ka klat ru kalak siar ula play ka kor umru kalak siar bat haba umut ban mam jaru kaja kalak siar da shimi ka jan da man kupru kalak siar bat ka jing im jung kalalong ka bajin jar ma bele nang ba un pan namar kata ya ka jing dan kam shimet ka jo phi ban nang ba ban pan nga ai ngu yu play nga de ka bri ka ba ai ngu ba yu play nga ju ai ngu man la ka sngi yu try bat kat bangam pat lap hi ka jing kordo khat ngam jupan ngashu aingu e ke jingker kru ki ba ula ai ngashu duai ke jing pendap ka jing penbiang ka jo hande ka bangang da pan be tek e ke jing dan kam ka jonga te ka de tangah ka por ka banga kot lat chisha bat ngaju ya thu sho trai na don kam kata namar ba ngadon kam kerki kata bat ble ujule kam ba kum tu no ble ngam jupan mata madai ngam jupan chong shit bang ada ke chakri ke jong trai ngan chu demand men oble ngan chu pan bet em nga shu ai ngo be trai ba bang adang dap ru ngam ju ut ngam ju ai nga shu ai ngo duai ke jing kur khu ke jong ble nga shu sneng persya yo nom bam do te han rai ye ke jing don kam ka bang ada pan be fix si ke jing don kam ka bang ada don kam tikna hi nga ya thu bet tang ha ka por ka bang don kam hi ba bang ya thu ru ujisu ujubat yenga bat uniru uya thu bet tek ba ukwa ban yo imat namar ba khamat ka jong yo i namar kata piru pide ban ai ngo ban la ka sngi yo trai be ke jingdan gam ke jo pi sngu tho pi dan pringa kot lat ka ba pi dan kam bet ban yo e ka ta jingdan kam ke jo pi ya tho sho ujisu unda sngo ba e ban ai harel dang ilan nang pala ban pan en ban ai yo trai pat ngim nang ilong kum gitu ki ba shu pendan kam yo ble ni pen long kum dong inong kamut bangi shu ni control mangi yo ble ten re uble ke ude ban control yangi amen namar kata phi ban nang ba ban pa ni ke jingdon kam ka chopi lada phim nang ong try ai ke jingdon kam ka jonga te nai ai ke jingkwa ka don ka jonga namar teng ke jingkwa ka jonga kala ban pen bakla han rai me te man bakla te lada phi nang pat ban pan thek e ke jingdon kam ka chopi te kum tau ple run yo ban sio ken ya ka e ka ba phi pan now ple amen yet ho how jisu ya ka jing bom la ka jong phi marcos kal nong ka ba khandai ka khot ka ba arpupra khandai arpupra marcos khandai arpupra haba ulalet di hapo yeng kisran jong u kilai kali yo u jar balai haba ngimla ban be no yo u kilai kali ya ka jing bom la ka jong ki namar ba uni u bapang uni bodon mun sim bom nang kran mun sim kulot yo i ba kisran ki jong u jisu kila let te handra kimla handra ba u jisu pat ulet ka ba mon tang shulet u jisu ka ba mon uni umen sim bom nang kran uni umen sim bakulot ule kumno ule mi no bat kiru kila kali jar ya ujisu kiru kila kali ya ujisu ya kane ba ulo angkumno haba ula let no hapo kayeng ki senran u kila kali jar kila kali kane kumno ba maki kimla an re ujisu pat ula ba ujisu ru ula ya tho ang tang da ka ba duwai ba da ka ba sha jingen ka ba ujisu jongi u ya tho bet uji sujungi umde ba puri namar kata ngar am ju puri na pi ke ek badon hanga te ngaju ya tho lot ek par khot ka badon hanga haba pikli la stang ka bangam tip na manga tanga retang ka brio la bu po de nga kidon ki benta ki banga tip kidon ru ki bangam tip ten re uji sujungi tu de batip lot te namar kata ya ka ek jingbom la ka jopi pi la ban ya tho ha uji su on ya tho be ye pi thang ba pi ha ban don ka jinga de ka bajan kuma ki senran ki jong uji su ki don ha senda jong u ka mo haba ki kli na uji su ru ulong lak loi ban juba te piru ngakwa ban ong ye pi let's say pi don ka no ka jingbom la let's say pi don
let's say pimla ban pen kre ka khubor ban ai ka message la ne pimla ka no ko nuru ka banta phinia thu ho jisu balai try ngam la balai ki we ki la balai try ka long kum ni balai ka long kum ta phila ban kali ho jisu ta ka to no ka basngur un se thu ipi ngan nat to banga sedang ban chakri utrai nga kali no try ngong balai try ka long kum ta balai ka long kum ta balai ka long ta phite uji su ya tho enga upen i enga ha jing pos niu bat ha banga kali pat e ka jing mo jing pos niu ru u ya tho enga te nga ong e phi ru kali jar jar e ka jing bam la ka jong phi kan no ka ban ta ru nga nam ong e nga nam bo pot e let's say ngam tip ka e ka jing don kam ka jong phi re phi hi shi me phi sngu tho ka e ka ba phi shem jing e pala ha ka jing em ka jong phi ya tho shu ji su ya ka jing e ka jong phi ya kata ka problem ma u ken ko pa ma u ken uban le kom no uban pen bet uban pen bet pen biang uban pen la ya phi ba pen la ban job ya ka jing e amen te phila ban ya thu ru ya ka jing jin jar ka jong phi how ji su nge pe lucas kal no ka ba khandai do khat ba lai pu pra Lucas khandai ka do khat ka ba lai pu pra ko ong kum non Henry uta ubriu Lucas khandai lai pu pra Ala baklam khandai lai pu pra ni pe hakmi ru uta ubriu ubana upat ba ula perta udong anong hikai nga kerpat ya metu khmi yo khon jonga na ba ulong ukhon marwe jonga pi uni ukhon jong udon hapdeng kejing pang bhor kamot udon kejing habat don manu ki ba pangjur hayeng hasam kat no kalong ka ba shisha ba uniru ya thu sakawiru udi khon marwe usngau shamjing palat lese udon ka spa ka phau ya nu un ai ya kata ka nong kanti ka ba udai ban ai te hanrai uya tho show jisu namar kata let's phi mat kanu ga jing ha ka yeng ka sam ka jong phi let's phi don ha beng ka jing khuslai namar ka jing pang ka jing shitam let's na ka banta ka no ka banta phinia tho au jisu ta ka jing ka jong phi ka ba phi mat ha ka jing ai lanti ka jong phi bat u jisu un long lak loi ba ne rap ya phi la phi nang ba ne tho ha ka kom ka ba te let's phi mat jing na ka liang jung lok let's phi mat jing na ki liang ki khon let's ka jing pang ha ka man sim ne let's ka jing pang ha ka man ma kwa ban ong ya phi ya tho shu jisu ma u ken un yo ba ne rap ya phi bat ya tho hau jisu ya ka jing job ka jongi ini tho hau jisu ka jing job ka jongi ne pe lucas kal no ka ba no ka ba shi phau ka khat ka ba khat nhiều shi phau khat nhiều te ki ta ki nhiều phau ngon ki la ya wan pai da ka ba kamen ki do ong ko try wat ye ki suit a pendam ha po jongi ha ka kerten jomi ai ngo you try ka de ngi ba ngi tho i ka jing job ka jongi let's say la da ka de ka jing job ka ba rit ne ka ba kraw ngi nam bo po han da ngi tho na martin teng ki dan ki bre ki banang bani tho shu jisu tang ha ka por ba ki jinja on da ki la yo ka jing koi ka jing khia ka jing sop ka jing kman kim nang shu bani tho shu jisu han ra kan mau ki ni ka we ba phinia tho ha phi yo ka jing job let's say pila pa se ke exam ka job phi let's say phi yo ka kam ka jam let's say ha ka no ka banda phi yo ka jing job kan mau barabor banang ban ai ngo shu try wa i jing job i baret phi de banang ban sngo ngo yo try te kata kan ka ba uble un shem sngo pha hattu atta kata te barabor kan mau bani tho shu jisu ye ki jing job ki jong phi ru no me tho tai ki jing ki jong phi kam ba ba ngi tho tai ki jing ki jong ye tho ki jing kemen ka jong ru uble jungi un dap da ki jing kemen ka ba kraw te phinia tho ru hau jisu ya ka jing diao ka jong phi ini pe lucas kal nong ba arpu saw ka khat ka ba khat phra arpu saw do khat ba khat phra Tewe naki uba kerteng uklepas ule ya tho ula ong long tang mame
unong way ha Jerusalem ba memtip ke ai ru kabala ja ha kini gisni kini gilai tho ika jingdiao ka jong ki halo hau jisu kim shim lai itho baude utrai jongi kim shim lai itho baude jisu ki don ha pren ke jingdiao bat ki tho hau jisu ngakwa bat ong ye phi kum ki breu ngim la lai na ka jingdiao wat manga ka breu ka bashu duai bat mir basngi bas tap asnya hanrei ting kawan ke jingdiao ya ka tangam la ban len te hanrei habangan nang ban ya tho shu jisu tang shi phang kam junne aslan tang shi phang shi teng kan taru kan nom dei ba kan ne te henry lada kata ka jingdiao ka jong phi kala shu ne sa te kata kala ka babakla te henry kum ki breu ngim la lat ne ki jingdiao ai ngo yo try yo la se ki don ki breu ki bawa tang shi khile mat ro kim diao o yo ro yo try lada ka long kam ta te henry ngahi ala de tengan ni tho hok ipi ba shisha ngade ka breu ka ba ai ti lot te henry ka don hi ka por ka ba ngas ngau diao henry kata ka jingdiao ka jong akam june islam ka long tang chi phang bat ka let no kum ba ka er lang thari ka wan ba ka let no kum ba ka er yong ka er ngit ka wan bat ke lek no ba ngi yo ban pen pen biang pat haba kalarong kalara ai ngi la yo ban lum man lang pat kum tahi ngi yo ban pen bet pat ika man sim ka jong ngi ka badon ha ke jing ngau tiao haba ngi nang ban tho shu jisu tina mar kata la phi diao ngam pen ram ya phi ngi dang dai teng ki breu ha tu ngi la mo khlem da diao ngi mla te hen rai ai ba kata ka jing diao ka jong ngi kandam shong ne ka nya ka do no ka jong ngi hen rai haba ngi la ya tho shu tra ai ba ngi long chai no pat ken kata ken ka ba kadon kam yang ngi kum ki kristan te han rai lada ngi la pat ba ngi nom diao shu te angu utrai nga teng khat e ka judon kata ka jing diao kam jude bara por teng khat bat na do bangala it bahale utrai te kam dei ka ba bun sin ka bang diao ka man sim ra teng khat ka don hi ka jing diao te han rai kata ka jing diao ru kam da dei e pat ka ba shong ne ha po jonga han rai ka let no hi ha bang nang ban ya tho sho jisu te phiru ye ki jing diao ki jong phi ya tho sho trai nge bon na preng jo phi ma phi don na preng ka jing diao ya ka tam la lat la sit don na preng jo phi ki ba phim pa tiao shu e ka ta ya ro i trai nge ki don ki ba kum gitaru kita ki bala it hi spa na ka ba shi spa ba ngaru ngakwa ba ngan long kam ta ba nge na du man ta ka si hi ngan long kata ka breu ka ba ngan nam sngo diao shu ha ki e barok khoi la shisha ki la don ki por ki ba sngo diao shi klip mat ka wan hi ke jing diao hande ba ngai tho shu tra ki ja no ki e barok khoi hande nga kut jing mot ba na du man ta ka si ki jing diao barok khoi nga prak nga po shi de mat nga chu pen sngo bha bi yo play bat ya la de bat ka ta hi ke jing im kristan ka jongi ka ba ni sngo tho ba ngi la job lot e barok khoi te ni tho hau jisu ya ka jing do no ka jongi ki ba it ba thon ki jongi ngi pe yo anes kala nong ka ba khat wei ka khat ka ba arp wei yo anes kal nong ka ba khat wei ka khat ka ba arp wei anda kumtang ka martha kala ong hau jisu ko trai la da medan hang ne upara jonga om dala yap ka martha kala ya tho ba u lazarus ula yap no kaya tho ya ka jing do no ka jong kai ki ba it ba thon ni ro ha ba ngi do no ki ba it ki ba thon ki jong ngi dei ba dia tho hau jisu khna ba jisu un yo an pentingan ngi ngam da ong e tang ki tu ki bala do no da ka ba ubli ula shim no ya ka ching em ka jong ki han rai don ting ki ba do no ha ka jing ya dei hi samla ha ka jing ya dei ha ka no ka kom te ngo ong ye phi ya tho shu jisu namar kalong shisha ka bas ngau si ngalai i ki bon ba ki kan thai ki chin rang ha ba ki do no ki ba it ba thon ki jong ki da ka ba ki shet ka la ki let chi wei ba ki chin rang ba chi wei ba ki kan thai ngai i ki la be wa ha ba ki la dap pendap lot ki jing puli par khoi ki la pas ki jing puli bar khoi ki dei ki ban nang ki pas ta than re menta ki sa ha ka lengo bat kim tip e shu na mar ba ka jing bet ka la tap no e ki na ba kim nang ban ya tho shu jisu kim don ka jing ya dei ka ba chan ba u jisu namar kata la dangi la nang bagin po yu jisu ha shu wa chung ngi nang ban ya tho e par khoi ha u khamot ngi so phi ki ni bre ki bom dan parlong kilong i jenjar ba ki shong mar wei kum to ten re ki ni bat ki bre ki ba kim dan parlok makana ki di ba it yu tura ki tho be hu jisu ki tengan namar kata juong bawat juyat marway namar ban yat marway teng kapen perkat pala di kibriu bat kapen bit di kibriu namar kata lada phim kwa ki parlok chokani ka parthai yalang parlok bat ujisu ya tho ya ka jing syam ka jong phin yo ka jing tengan phin nam bit le ru em ngalai ipon ki kan thai ki chenrang ki bit no haba ki do ki ba it bathan namar kim yo ban ya tho i ka jing syam ka jong ki bat don ki ba pinyap no ya la deru tang na kata ba kim la ban ya tho ya ka ka ba ki mat bat
kis ngau si pala ha dok no ka jong ki namar kata nga ong ya phi to don ka jinga dei ka bajan ba ujisu ya tho ha ujisu ya ka jing do no ka jong phi la ka dei ya kita ki ba utrai ula shim no la ne kita ki ba shet kala ya phi tang hi teng por la se ha ka no ka banta ki breu ki shet kala ya phi la se ka no ka rukam ki le ya phi ha ka no ka banta ki e no ya phi ha ka no ka banta nga kwa ban ong ya phi ya tho ha ujisu phi nom be da lai ru em but ini ya tho pat ha ujisu ya ka business ka jongi let's sit down up deng jong phi la let ka business te han rai let's sit hadu menta ka business jong phi kam yat bet ni ne pe ayu ka bible ka ong san Lukas kalnong ka basan ka khot ka basan hadu ka banyo usimon ulay tho bat ulo ong ko kan rat ni le shitom baro shimete ei ru ngem shem langat han rai na mar ka tin jong me ngan pen hiar ye ki jar kumta onda kila la le ye kane kila ngat bon ki dok kha ki jar te kila sedang ban kan kila ya khawat te ye ki lok ki ba ha kata ka wei pat ka leng ban wan ya rap ye ki phi ha ba kila ya tong dok kha ba ro shimet kim sham ngat la ong kum no la ong ei ru em ngim sham la ngat kila le shi tom baro shimet ka de ka kam ka jong ki ka business ka jong ki ka ba ki juya mlen man tong dok kha han re ka don kan ni kum kan ni ka por ka ba kim shem la ngat ei ru em let's say don na pedeng jo phi la let ya ka no ka business but haddo man ta phi yo i ba kam don ka jing sei so ha ka business ka ba phi la le nga khwa ban ong ya phi ya tho show jisu but kum ba ki ong ki ong kum no han rei na mar ka tin ka jong me ngan pan hiari ka jar na mar ka ta nga ong ya phi le ka tin ka jong ublai but ka business ka ba phi mot ban sedang pat nga ong ya phi ya tho how jisu shua pin sedang ya ta business phi rung hadukan jong phi duwai phi rung ha office jong phi duwai shua pin le ka no ka kam kan mau ba ya tho show trai let's say ka de kam sarkar ka ba phi yo ba hi ka tu lop man lau bna han re la phim nang ba ya tho show jisu ki jing pang ki jing tam ki la ban lu te na ka ta let's say ka de business ka jong phi kan nam long ka business jong phi bat ting la ka long mak na ru ting kam don ka jing sei so ha ka ta ka kam ka ba phi tre ha ka nu ha ka wei pat ka benta la da kam dei ha ka pisaru la se phi biang ka tu ka kam ka ba phi tre han re ka pisa pat kam roi kawan pat da ka wei pat ka jing la ni kawan da ka wei pat ka jing le ti ya tho ho jisu khna ba ka tu ka kam ka ba phi tre kan wan ra ka jing ku ha ka jing em ka jong phi pat ngi yo i hang ne ha ba ki la ko ngo ki la yo palat bat ki la khot ru i ka ti wei pat la da phi la nang ba ne tho ka business ka jong phi ka bom shamlong ha ba phi la le ka no ka business nga kwa bangan ong ye phi ba kan so poi ka por ba phin sa yo palat hado ba phin ai lem ye ki wei ko ba ki ne ki lai khat lang ki ta ki wei pat tinga kwa bangan ong ye phi lang ba ro ya tho au jisu let's say hado man ta business ka jong phi kam bia ya tho au tra bat ha ba phin nang man ya tho ko ngo ka ka bu ong ye phi kat ka ba u ong ko ngo ye ka ta ba la phi kloi bat ko ngo ka ka ba phin yo ka bai nong ba phin la ban ai lem shi ki wei ru namar ka ta kan mau ban ya tho au jisu ngala ai ka tu ka ni ki benta te han ra kin dang don ru ki benta ki bang habla ban kran ha ba phi ngau tho ka ta ya tho au try ju ni te ma u ken un pen la ya phi un pen yo ya phi try ju ni ju kwa ni bangin im klem kap klem jam bat kwa ru ba ka ta ka kam ka bangi tre ba kan nom roi han re kwa bangin roi na mar ka ta ai ba phin ya tho au try ba phin yo da ka kam ka ba dei pia kat ba kumba u blei hi ula thmu ye phi phin tre ka ta ka kam te tu ngi ne le lang ha ga jing duai ngi ne ai go e ten ka jong ble try ji su ba e chunga ai go e me na ma mela kor khui ngi ken ko pa be ha ka ni ka singi ngi le yo e ka ten ka ba khoi ka jong me ba hi kai ngi na ka ten ka ba khoi ka jong me ba kum no ngi ne tho shme ken ko pa be ki e par ro ken ko pa be klem da bo pot no ken ko pa be ban shia tho ba simple ha me ken ko pa be ba da shisha ngi ne ma e ka jing kor khu ka jong me ken ko pa be kum ta ra kor khu no gi ki khon ka jong me ai ken ko pa be ken long ki ki khon atrai ki ba kloi ban ko ngu ken ko pa be ka ten ka ba khoi ka jong me namar tang la ki ko ngu atrai kana ha ba kin ye tho shme ken ko pa be ka jing dan kam ka jong ki ken ko pa be meru men long lak loi ban snap ban sha score ki ken ko pa be wat ai be kin long tang ki nok pan snap ye me re ai be kin snap ru ye me ken ko pa be ba da shisha ken ko pa be ha ba kin long lak loi ban snap atrai ka sur ka jong me ka hukum ka jong me da shisha ken ko pa be meru man snap ye ki ken ko pa be ka ba ki kwa ha ka jim ka jong ki try be e junga ra kur khu ye ki ka jing kur khu blai ka
jome daker sumari ke king ko pabe ke jinga lemti ke jong ki ba man kasni atra kra hadu ke jong nar sin ke jome king ko pabe nang te song ingi ke jing ke jome king ko pabe kur khu ingi king ko pabe ma ke la ke jong i paro king ko pabe yo kumno i pen ngau si ke me king ko pabe wa thau ke jing na ke jing palat ke jong i king ko pabe ai ting abu tik sang ti ba khu ke jome yo lo me ka buram pan ta ba khu tam ke jome jisu pada nazareth haleluya amen amen tu beliau nyoban kur khu pilang baro ya ro itra